Te khublei shibun paralok. Te nga khublei khamtam eh ïa phi ki paralok kiba ïeit ïa ka jong nga kiba la ai ïa nga 1000 subscriber bad 1000 watch hour bad mynta nga la lah ban monetize ïa kane ka channel WKS channel. Bad nga sngew ïeit ïa phi ba phi la ïarap ïa nga. Bad da ka bor ka jingïalam lynti jong U Trai Kynrad ba la buh la thaw ïa ngi bad mynta nga la poi bad nga la lah ban monetize ka channel. Te kaba nyngkong tam eh ka jingïaid bad ka jingai khublei jong nga ka wan sha phi ki paralok kiba kyrshan ïa nga naduh ba nga dang sdang ban shna ïa ka video haduh mynta kine ki sngi. Te nga khlem lah ban ai khublei iwei pa iwei kiba peit, kiba na jngai, kiba na shnong, kiba na marjan, kiba ha ïing, kiba ha sem. Da ka bor ka mynsiem ka jingïeit ka jong phi phi la ïarap ïa nga ba ngan ïoh ïa kata ka lad ka lynti ba ngan sdang, wat dei ine dei kam ba nga sdang mo, ka long ba nga dang sdang, dang dei barit, dang ba nga la lah ban pyndap ïa kata ka jingdonkam, ka requirement jong ka YouTube. Ban pyndap hapoh shisnem 1000 subscriber bad 4000 watch hour. Te kane ka sngi nga la lah ban pynïoh sha ïa kata bad kam pat shym la dap snem ka channel. Lyngba ka jingïeit ka jong phi phi la kyrshan ïa nga bad nga sngewkmen eh shikatdei eh bad nangne shakhmat nga dang ïaleh ban pynïoh shibun shibun ki video bad la ki long kiba kumno kumno ruh namar ka jingtrei ka don ka video kaba itynnad, ka don ka video kaba ym da itynnad. Hynrei wat la katta ngin pyrshang hi ban pynitynnad haduh katta katta hi ba khnang ba phin ïa sngewtynnad. Hynrei wat la katta ruh ka don hi ka por mo ka jing mynta ka don ka por ba ka video ka long best quality, ka don ka por ba ka video kam long re te ka ban long ban attract. Te wat la katta hi ngin pyrshang dei bor barit, ngi leh pat lah ban leh ïa kane ka dei ka first bad ka sien kaba nyngkong eh kaba nga leh ïa ka video, ba nga shna video, nga shna YouTube channel bad da ka jingïeit ka jong phi phi la ïarap ïa nga haduh katne. Bad ngam lah ban khlem da sngewnguh ïa phi bad khublei ïa shibun ki paralok kiba ïeit ïa ka jong nga. Bad nga kyrmen bad to dang ïa ai, bad ngan ai mynsiem ruh ïa phi ba u shong thait kano kano ka por kaba phi don, kano kano ka jingkwah kaba phi don na ka mynsiem jong phi. Bad ïa trei shitom ha kata ba phi ruh phin ïoh ïa kata ka jingïoh ka mynsiem jong phi phin hun namar balei ngi ki jinglong briew ong ngi bun hat te ka jingeh kaba ngi shem haba ngi kwah ïa kaei kaei. Ngan ïathuh ïa phi nga la leh ïa, la leh ïa ka, nga pyrshang ïa kane ban shna YouTube, shna video la slem, la don kaba ar snem lai snem hynrei tangba ngam lah ban pynkiew namar balei ngam pat long, ngam tam ngam pat da biang. Hynrei mynta khyllipmat nga sngewthuh ïa lade ba ngam pat biang wat haduh mynta ruh. Namar balei ki jingdonkam ki dang bun bha bad ki jingduna ki dang bun bha, hynrei da ka jingïeit bad ka jingkyrshan ki jong phi nga dang ïaleh nangne shakhmat ba ngan pynbit pynbiang ïa kita kiei kiei kiba duna. Tangba wat la katta ruh hi ngam lah ban ong tang kumno pat namar nga la kmen shaba palat eh namar balei phi la ïa kyrshan ïa nga da ka bit ka mynsiem kaba khuid bad da ka jingïeit mo, da ka jingïeit phi la ïa kyrshan ïa nga ban pynïoh ïa ka dei ka channels, WKS channels sha ka 1000 subscribers bad ka 4000 watch hour. Tang kata hi ngam don eh shi kaei kaei. Khublei shibun eh ko paralok parajor eh kiba ïeit ïa ka jong nga bad phi la kyrshan ïa nga bad phim ju pep ban peit ïa ki video jong nga. Khamtam ïa lei kita to U Blei u dang kyrkhu ïa phi bad u pynïoh ïa phi ïa kaei kaba don ha ka mynsiem jong phi. Bad wat ju tieng haba phi don ïa kano kano ka jingkwah ba phin leh ha ka jingim jong phi. Namar ka dei kaei kaei kaba U Blei u la ai te ka sap ha phi. Wat ju shah tieng. Nga la bun ki jingeh. Nga tieng hi ruh hato nga lah ne ngam lah. Bad nga la kata nga pyrshang beit haduh kine khyllipmat. Te wat la katta ruh hi ong ngam pat da lah hi re ban ong na ka kti la jong. Nga shna ki story namar nga shoot ruh ym dei ban ong ban shoot ki story da ka camera kumba kiwei kiwei ki don mo. Nga shoot tang dei mobile barit hi. Tang ba shu long noh ban shu pyrshang. Hynrei da ka jingïeit ki jong phi pat da ki paralok nga lah kein ban pyndon, ban phi lah kein ban ai nga ïa kata ka 1000 subscriber bad 4000 ka watch hour. Na kata ka daw nga sngew eh shikatdei eh ïa phi bad ngam lah ban ai khublei iwei pa iwei ki paralok ba ïeit ïa jong nga. Bad mynta ka kynti da ka jingïeit bad ka jingkyrkhu U Blei ïa phi, un dang kyrkhu ïa phi bad un dang pynïoh ïa kaei kaei ka jingdonkam kaba phi kwah ha ka jingim jong phi. Te khublei shibun ki paralok kiba ïeit jong nga bad khamtam ïa kiba kyrshan ïa nga man ka por na ka por ki ju ong leh beit wat ju tieng, leh beit wat ju tieng, kan sa poi ka por ba phin sa kiew. Ïa kita ruh hi khamtam eh shibun eh bad ki subscriber, bad ki nong like, bad ki nong share, bad ki nong peit ïa kane ka video ki jong nga. Ha man naduh ba nga sdang ïa ka channel WKS bad haduh kine ki khyllipmat, nga khlem lah ban ai khublei iwei pa iwei. Tang ba nga lah ba ngan shu ong, a to U Blei un kyrkhu ïa phi ha man ki kam kiba phi leh bad ka jingim jong phi ruh phin poi hi sha kata ka thong lada phi don kano kano ka jingthmu. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video bad nga ngeit ba ha kawei ka video phin sa kham best bad wat ju pep ban peit ïa ka WKS channel kaba la present da ngi. Khublei shibun.